Laispa Laipupra. Laispa Laipupra. Wan Maroko en men ko para. Wan Yaro jing is ba jing ba. Ka jing I klem jing stan klem jing ku. Jong u try u bam shuku. Ngan Yaro Rakamba baunang leklem wai Nasudaya Maryam umudur Skiu seka prateya kiklur Wan baroko hen men ko para Wan Yaro jing is ne ba jing ba Ka jing I klem jing stan klem jing ku Jong u try u bam chuku Haka katang pa bada kon bada men sem ba khod amen Ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lambat ga jing slok jong men sem ba khod kindan rain card bad pi baro rain card bad pi ro ni pen pau ga jing sngu ga jing ro ga jing oblay try kan rat na ga banta ka ne ka sngi kam tame ga jing kurku ga jing u yangi lengba uslap ha ga juga por ni pen pau kata kajing sngungu kajing yo try namar baulari la somarengi ola pen la yengi na kajing ma kajing mansau na kajing pang na kajing stom ni pen map no try na ka banta ki lat kelet kajing rukum chu namar ki pop ki sang ki bangilale ki khanglat ya kita kajing e kajing kurku kajing u bakin wan hiar ha kajing em kajing I hapo ka yeng ka sem kajing I abad habang itruwa ya ki kamas ka bakhoj habang giduwai kemar utrai rangkat berkipop gejingi utrai sngap bodong pediang gejing duwai gejingi ukwa yengi bangin pen khoj bangin pen subah ukwa yengi bangin kela ke bamot te kumta ko hanmen ko parato ken ngin pen map no utrai habang pen map no utrai klempep un map gipop jingi bad ma un pediang ya kita gejing duwai gejingi ya kene ka mas ke khoj ke bangin terwa ha kene ka step te kumta to kain da gajing susi da gajing kuslai bat gajing kloy jingi ban kelak bamot ngin pai shok bleu kupa ngin pan map no lengba gajing duwai gajongi nga phla hau blei badan bor baro badia pi ko hanman ko para bangale pop shibun e da gajing perkat da kiftin da kikam da gajing leklet da gajing le palat jonga da gajing le palat jonga da gajing le palat bakra we jonga Namar kata nakarpad ya kamaria bakhoj kabaya sa kathe soti ya ke angel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama pi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukot amen Triken drat ko play isneyangi Triken drat ko play isneyangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Triken drat ko play isneyangi Triken drat ko play isneyangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi
to ngin ya duai hakan kesngi ngi duai kerpange na gebenta ka jung erngeu jong I jakoilen yaw piao shanbor yaw piao Rishni yaw piao Arnes yaw piao bat Eric yaw piao ngi duai ro na gebenta ka ing kasam jong I kong iban wansuk nongrum bariba Steven nongrum ngi duai ro na gebenta ka jing koi ka jing khia jong I divinia walang Kende Rio walang Penyar Pang walang Edmond kurba bat Bethsaida kurba ngidu wairu na gebenta I Viviana nongrum bar ke gesngi kha jung I kebamenta keba arsnem ngidu wairu na gebenta kaing gesam jong I ba Roland bat Akor kamtame madagasngi kirake ya kajing dabah newsnam kajing ya tho shong korem kajong ki ngi duwairo na gebenta kajing kelak mamot jong I snow imsat ngi duwai na gebenta jong ki barakhoy ai bo blade track and rachisha un the kita kajing e kajing kerko ke bamaki kidan kam ha kajing em jong ki baman lakasngi Koblei bai snei to ai ba yakata ka bangira khe ha kajing leniam paskha ngin shem ba ka seiso na gebenta jungi haman laka ayom Dautrai jungi Jesu Christ ukon jung me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha ga jungi long kwe jong omen simbakuj ublay junom la junom amen Kajimpulan nakikam jong ki apostol Nda ngila kiu da kaling natros ngila lek betsyadu samotu Samatra sia bat hakasngi kababut pat na Neopoli bat nangta syadu Filipi kanongba kabakongsan jong ka ilaka bat ka Macedonia berkasnong buhai jong ki Roman ngila sa kato kanesngi ha kane kanongba bat hakasngi sabat ngila mi syabar ka kerdom syarurwa Hakaba ngilamudur ba kadon kajaka duai bat ngilasyong bat layakren bat kikentei kiba layap lumlang hangta kawei na kito kiba lasngap yangi kalalong kabriu kaba kerteng ka Lydia kabana kasnong Tiatira kanong dijan sauktu kabalan long kanong mane yaw blay utray ulapli ya kadonut jongka ban shashkor ya kaba u Paulus ulakren bat enda lapan baptis ya ka bat ya kaying kasem jongka kalakerpat yangi kaong lada pinyew yanga kum kabangets kem how try tuan haying jonga bat dosa bat kalayaiban yangi bansa kaktin jong utray Isomo yaw blay Sam cispak sok ndai nomor praspak nyepuwe Shad kme
cijau sakiyanga ban mapiru pin sakiyanga Alleluia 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 Utrai undon ringat batpi Ringkat bapiru kajing bule na ka gospel bakut katkum uanis Kabura mame kutrai ha katakapor ujisu ulagong halaki sinran habau nong pandeng uan yagwa ngan pa shapi naupa umen sim janga jing shisha ubami naupa ubasa ing saki yanga badmapiru pilong ki saki namar pilong piladon bernga naduka basdang ngalayatu ya kane happy nangwa pin yamdut kin kandai yapi naki synagogue dashisha kan poi kapor wakat uba pin yapi untarai bau pendon borom yau blei batkin le ya kane namarba kim shimla yatu yaupa lemne yanga henry ngalayatu ya kane ke yapi ba haba katapor jongi kanpoi pindu kanmau bangala yatu happy shapang jongi ka gospel jong try Jiro yame kukris Kohan men kopara kajung im Kristen kajung ngabat kajung pi ka khot yang ngi bangin ai sakhi bangin long kita kisakhi ya utrai hi dalade lengba kajung im kajung ngabat kajung pi lengba kiktin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le ngi dei ban ai sakhi ngi dei ban yeng sakhi ya ka gospel kajung utrai Dain mata kedau ha kena kesngi kumbang ilios ngeu na gospel ke bautrahi ukren ukhot yang iken ban le ban pensisha ya kata bangilong kisaki ha bangi kran sepang kan kapang ban long kisaki ngi ha ban keli yelade marwe yolase kan ke jengkeli hato manga hato mapi kum kristan kum ka kristan ngi la yeng saki nem ngi la ai saki nem yau trai sha kena ke prathai lada manga mapi kum kita ki khon ki jong blai kum kita ki breu ki balayo ya kena ke jing im ya kena ke jing ngej lada ngi ai sakhi dashisha lengba ki ktin lengba ki kam lengba ki jing le ki jing ong ki jingi klempap ka prathai barakawai kanjin dala pediang yau kris kanjin dala pediang ya ke gospel kinjin dala long ki kristan balai kaniam Kristan jungi menta kadang hiar bun yolese kipat Kristan jungi ki ino ya kabalang bun kipat Kristan jungi ki jungaino naublei ki jungaino na kabalang ki imno ka jung im kabalingkar de yolese namar ba manga ban mapi ngimsem la long kita ki sakhi ngimsem la yang sakhi kumbau trahi ula kwa kumbau terahi ula khot yangi neu dawa yangi balong ki sakhi ngidei ban ai sakhi ngidei balong ki sakhi yau terai hamman kapor hamman ka khlemat jong ka jing em ka jungi om dei tang ha kapor banga kemen om dei tang ha kapor banga ngabit ngabiang ngahun balong ne ban ai sakhi ya ka gospel henry habaro kipor ladang adon happening ka jing ka jing jinjar ladang adon hapedeng ke jing pang ne ke jing sitom ladang adon hapedeng ke jing duk ne ke jing kerdo ngadai ban yeng sakhi ngadai ban ai sakhi ya ke gospel ke jong trai kabamut ngadai ban le bha ke jing em jonga kadla kadiai hamman kasngi hamman kapor hamman ke khlemat jong ke jing em jonga kum kristan kane ke ba ngiduna hakine kisngi kum ke kristan nai pej ya ki wei pat ki jaj benreu nai pej ha ki wei pat ki chaka pej ha po kari ka raj ke junga ke jungpi pej ha po
kasnong kathau ka junga ka jungpi pej ha ka jaka ka bapidan ha ka ing ka sem ka jungpi ha to shisha mangi ha po ka ing ka sem ngi ai sakhi yo trai ngi long sakhi shisha nagbantau trai ha ki wei pat yo le se mangi ko han men ko para ngim sem la long kita ki sakhi ki basisha nagbanta ka gospel lengba ka jing im lengba ka jing le lengba ki tin ki kam ki ba ngi kren ko han men ko para habangi kren chapang ka jing long sakhi ngi hab le se ban pusan kum ka jing im jong ki apostol ha ka to ko por jong jisu maki ki apostol jong jisu kat bau jisu dang don rengkat bar ki yang sakhi namar ba kidan haga jingsuk haga jingkemen namar bautrai usan ran lembat ki hanrei ngi yoi haga kelmat ka bautrai uyo mat ye kete jingsa kem ne jingsa chitom u petrus u len yo jisu ngi yoi u judas u di yo jisu bar habau jisu ula sha ye ka jingsa chitom bar ka jingyap habala teb yo jisu ki apostol ki petno na kata ka jinglong apostol ka jungki na kata ka jinglong sanran ka jungki ki ri yelade namar ba kim kiting ya kito kinong paniap yo jisu kimla banlong ki sakhi yaw trai ha ka to ka khlemat badon ki napreng ki apostol ki sanran ka jungu ki lej phai sala ka jong ka jing em barem jungki kaneng yo i ha ka jing em jong ki apostol haka jing im jong kisan ran jong jisu yole si mangama pi ngilong haka nay korkom ko hanmen ko para kat bang yisuk ka jing im kat bang ngidap ngibiang haka jing im ngiyeng sakhi hanrei haka klimat ka ba ngiyo mat ki jing ka jing jinjar ngiyo mat ka ta ka jing sitom ka jing im ngi klet no bang ngilong ke kristan ngi hajaka ban ai sakhi yotrai ngi di yotrai ngi len yaw trai ba ngi phedri na kata ka jinglong sakhi ka ba utrai ukwa yangi banlong hanrei utrai unang yai pen kan mau yanga ba de phi wala da kataru ukhot yangi upen sngai yangi lengba ka gospel ba mata ka sngi uong ba nga ngan pha ya phi unong pet ngan nga ngan pha ya phi unong ai bor unong krishan hanrei ukhot kan yangi ba mangi ngi dei ban IT yala de bangi dei ban khot yaw taw nong ai bor unong pentengan yangi ho yole se ko han men ko para habangi yo mat ya kijing jar ngi du jing kermen ngis ngau ban I no yaw trai ngis ngau ban pet no naw trai ngis ngau ba ban ong yala de bangam la balong utaw sakhi nak ban ta jungu hanrei utrai ukhot pi nga ngan pha ya pi yaw taw nong pentengan ngangan paya pi uta unong shenshar unong sharai unong krishan ye pi IT yela de hau khot ya u de na mata kadau ko hanmen ko para utrai kumbal akular haki apostol ge jungu haki senran ge jungu bawon pha one umen sem bakhoj ngiru ken ngi de ban pediang yaune umen sem bakhoj jong utrai ladangi pediang ladangi IT lade how man simba khoj ladangi duwai man kasngi how man simba khoj klempep uman simba khoj jong trai unwan shong rengkat bangi bat ngin la balong kisakhi gi jong trai hamman kapor hamman ka klemat hamman ka jaka ka ba ngidon den mata kadau ko hanmen ko para hagan kasngi token ngin long sisa kita ki bru ki ba pediang yaw trai ngilong kita ki bro ki ba IT la de haw trai khnang bau trai un pha utaw men sem bakhoj ha pedeng jungi umen sem bakhoj uba pan selurengi umen sem bakhoj uba patengan yangi umen sem bakhoj uban sarai yangi bad uban ai borengi banlong ki sakhi ki basisha ha ka perthei khnang ba ka perthei borokawai kan yo I bau trai shisha u im ha ka jing im jungi bau trai shisha u im ha ka yinga sem ga jungi ha ka shinong ga thau ha ka balang ga jungi ngini duai nagbanta kine gi jingi ei ha kane ka mas ka bakhoj and your Jesus Christ trong ngin yang ngin pla la ka jong ka jingai nga ngai
Au leu qua Jun bor baro unong chao ka neng bat ka khandel Madal Jesus Christ kun nomre jungu utrai jungi ya bala pon naman sembur khoi ya bala khan kamare tesuti ya basha bein hapo pintus pilatus lasana pnayu laya bala tablayu laya shbayab ha kasni balai lamai pad ni bayab ulakiu shabneng usong shikaman ublay pa dan bor baro nang cha wan pat ban beshar ki em ke bayab ngangain how man symbol khoi ha ka balang catholic ba khoi ha ka chi salok ke khoi ha ka chi ma be ki pop ha ka chi mi pat ka do but ha ka chi em bom chukut amen Lai spa prapusak. Toduai ko para baga jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ma priang huna khmadu blai pa badan bor baro to train priang ya na kti jeng pi na ka banta ga jeng ro bat ram mat ka teng jeng ka jeng man to yang bat balang ko pho jeng baro ko wei to priang ko trai ngi karpat ya ga jeng trwa jong ka balang jeng me ka barisa kemen bat kumba melai haka ya ka dau jongkat kane ka jing kemen kumta ro to a yo so jong ka jing kemen bom jukut dau Chris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi Ringka bat kiru. to kan tu ya la ki danot Ikan tiu ki shao to ngai utrai blai jungi Kasam ho bat kate. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yingi haki por baro banyaro yeme ko kan rat hanrei kham tam ha kan ka por banyaro pandan brom susu yeme na ba yo kres kun long brot paskha jongi lakinya namar da ka ba utrwa ya la ka jong ka met ula benpura ya ge jingknya barem ha ge jing shisha jong ka ding phna da ka ba it yalade ha ki kti jongme na ka banta ka jing pan em yengi ula pan I yalade bau long ulung do haduan badu kun long brot jong ka jingknya namar kata habala dap miar da ka jingkemen paskha ka prathai baro ka wei ka risa da ka jingyaro yeme ki bor beneng ro bat ki kan honangel ki ruai lang ye ka jing ruai jong ka borom jong me bat ki pen bana klem sange Bakud utrai Bakud you blai ki pat Neng bat patrai ki da La ka borom jong me Rayo sana chachong Rayo sana glem good Rayo sana you blame chulong Yaro you tabawan Aga gerteng mo try Leng bat bertay kidam Laka buram chong me Rayo sana chatrong Rayo sana glem good Rayo sana you blame chulong Da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro
Namar kata ngi kerpat ya me to pen khoj pen kentang ya kine ki jing trua jungi dag ba pha ya man sim jung me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Kris hakapor baladino yu badala kamon sngebha ula priang ya kecing syasutom ula shim yukpu badak baingu ya me ula kedia badul ai u halagi senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yak ba nit na kabanta jong pi ha kejukur kam enda lalaya bam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong gajutang batmai bad bom chukut ya kebai en penme na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta gajung ma pekipop tole kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngait Kata sin bagi bam yune upu bagi dia kani kakuri ipenda kajing yam jong me kotrai tada du Namar kata ngi bapan manta ya kajing ya pa kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yukpo jong kajing em bad ya ko kori jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi ki babet ban yang khma jong me bad ban sakri ya me da ke bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bad kasnamo kres ngi long ki ba lapanitale ka wei daw men sem bakoj तो कन्मा कटरा या कबलांग जंगमे कबलांग फ्रियांग हसला के परते बतो पंजना या खाका जंगीत रिंगा बत उ फ्रांसिस उपाबा को जंगी उ विलबर्ट मावेन उ बिशप जंगी बत बरो किलिंगदो तो कन्मा लमरू या हिनमन की पारा शनरांग बतिंदे किवाला यो थिया दा कबा करमन या खा जंगी पात बदिया बरो की बराकलात नो हाका जंगी स्ने जंगमे तो प्रियांग या के शाका जिंग शाय ककमत जमे तो इसने यांगी बारो ngi kerpad yeme baringa duka baria to soti bakoit kakmi jangblei u joseph bakoit korin jangka ki apostol bakoit baro kirin koit ki bala pengs me wa yeme pateng la pateng in long ki badban ya bindalem haka jingim bam jugut badbagin yero badbandon borom yame dal kun jangme u Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gajing long ka wei jong men sem bakut baro ka boram bad gajing ro junam la junam amen kumlah kum yang i dau no panem bad kumleh kai ngi daktin blei ngi nuot banong ko pa jungi wa habneng ka long ka bakut ka karteng jong me kan wan kahima jung me kalong kamon jung me ha ka kendeu kumba ha baneng to ayangi mancha ka jumbam jungi ka bahala kasni batama yangi karangkang jungi kumba ngirogi ma piki bales new yangi badwa dia lamingi sha ka jing pen shoy henry da pan la yangi na ka bas new to pan la yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon jung me to a jing suk jing sanya kisngi jungi kenang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ka jing kermen ba khoj bad ka jing wan pat jung nong panem jungi u Jesus Christ
Namar ke jong me ka Long kahima, kachung me kabor bat kaburam, junam la junam. Kotrai Jesus Christ, me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai api, ka jingsuk junga ngai api. Wat pe yaki pop jungi, henro yaki jungai jong kabalang jung me, pada ka jingsbun jung me, to ai hakai ka jingsuk bat ka jingatali ka wei, kat kum kamon jung me, mame ubi mat basanchar junam la junam. Amen. Ka jingsuk utrai dan barabor rengkat bat pi. Tung ini atrwa ya kata ka jingsuk iwe highway pad ka jingsuk bat pi. Kun lang rod bagi nagi pop ka Hak mi kun long brod jong blei, hak mi bakin noi ki pop jong ka perthei, suk yangi ki bala shakot, shakane ka jing kawai jong ukun long brod. Ko kan rad ngam shong hak aman rong apo ka yin ka junga, han re shong kan lektin kaman sem junga kan sakya hi. Kamat pat kasnam Chris kan re pat kan lamni shang ka jing embam jukun. Amen. Arspa arpunyo. Arspa arpunyo. Jing im me ai. Damar junga. Pat ngang la ko try. Them da terwa.
kena kelmat kena kepor kebekut kepor kebekentang kumbangi layo pediang yeme hakadanot kejungi hakaman sem kejungi dak jenglong do dak jenglong senam melawan rung ban syong rengkat badan rengkat ban ngi kotrai mamanda kesngi melong to pediang atau peli ladi ban pediang yau ne men sem bekut nong pediang nong ai bor shisha kotrai lang ba ke jingwan ke jumi lang ba ke jingdon rengkat ke jumi ban ngi kanang ai boring ngi shishu kana pan khlain ngi ban long kita kisaki ki bapura lang ba ke jingem ba bha jungi lang ba ki kam ki bangile ki kam misnei ki kam yarap ki kam kershan ke jungi ya ki bahi ngasam ya ki prabreu ki pramarjan ke jungi berkum juru lang ba ki kitin ki bangi kran haga jingem jungi mamalagas ngi inang long susu kita kisaki ki bapura naga banta jungme ha kene kaperthei jungi otra jisu dos ngap kenya ke jung duai ke bangila duai nado basdang kene kamas ke bekhoj naga banta ke jung kelang ke mamut itu ki bro pop ko jisu dos ngap kenya ke jung duai ke jungi naga banta itu ki ba dana pedeng ke jung pang ke jung sitam bakin yo ke ta ke jung koi ke jung khia ke bapura ko jisu tos ngap ken ya ke jung duai ke jungi wan ko trai banai boringi wan ko trai ban kershaningi wan ko trai ban ketin lenti yangi bangin ang lasu balong kita kisaki ya ke gospel balong kisaki ya mehi lengba ke jung em ke jungi lengba ke kam ki bangile lengba ke kitin ki bangi kren jisu ai boringi kershaningi yalam yangi patin lenti yangi man lagasngi tong ini aduai topej daga jingsbon yau pai jongme kotrai ngi karpat bato ai ba kitu ya ki ba melamon ban pan thamai da ke jingmaya bom chukut kinyo ya ke jingmi pat sha ke jing bom yapshu jong ka do balamang na ke banta ka buram daw kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badokon badaman sem bakhot amen tolisuk badi ej markeliang Isong yaule. Arspa recupra. Arspa recupra. Aburam hakpa berkun hamat sim bakoi kamalang pamanikong cinta baraboy cinam la cinam amen. And your right try Jesus Christ cinam.